Yam tang nya snap ik kanal kot jong ka wei ka aktras ka balaka hapo shalong. Yakane ka aktras laka haka arpo tarik benai baar jong usnem kat kandai phau. Kabaladon laiput san snem karta. Lakai ka ni ka aktras haka ni ka nong ba shalong ka jongi. Pa jong ka udai ucartar akotan CA. Batakmi ka dei ka basusong haying ka bakarteng ka papripol. Ka donru arnut ki para kantai. Ka wei ka parna lekapol. Mat ka wei pat ka agnis pol. Ka ni ka aktras nikong ka lale school sa Asam Bali School jong ka jala Asam. Bat nang tapat kalalay panpuli sa Bishop Cotton School kabadon hapo kanong ba Bangalore. Bat kala pendap ru ya ka degree jong ka Commerce and Economics hapo ka college HR College kabadon hapo kanong ba Mumbai. Haka ba nikong kalayo ak hakijing penbena advertise namta ka mobile phone BlackBerry bat ka Telecom ka Tata Docomo. Ka kerteng jong ka ne ka aktras day ka Patra Lekapol. Kadai ka aktras India ka baju ak haki film Hindi bat haki series hakaktin Hindi. Kane ka aktras kalau yo rung ningkong haki film Bollywood. Dai ka film ka bakerteng City Light ka balapin mi house name Arjar Khatsaw. Na kane ka film kalau yo ya ka kurs nam Screen Award kum ka aktras thamai ka batbet tam house name Arjar Khatsaw. Kala pau ro haki streaming bat ka balaak haki series kum ka dat an alip jong usnem Arjar Khatnyau nangta saha ka film naru ki janu jong usnem Arjar Khatra bat ka film me hero bol rahahu jong usnem Arjar Arpuwei bat ka wei pat ka film or ye par jong usnem Arjar Arpuar bat nangta ka film ka badang sudep jong usnem Arjar Arpusaw ka bakerteng de Kandahar hajak. Shua bakan ya tho kane ka aktras kaladon kajing ya day bat u aktor u bakerteng Rajkumar Rao nadu usnem Arjar Chipau bat kalapo ya tho syungkurim bat une u aktor kiba kiladon kajing ya day ka balas lembha haka khat santarik u benai bakat wei jong usnem Arjar Arpuwei kine kisijur kiba day je aktor aktras kila pendap ya kajing ya tho haka wei ka hotel ka bakerteng ka Oberoi Suk Villas Spa Resort kabadon hapo kanong ba Chandigarh jong ka jala Haryana bat Punjab tangkini ki kubar lengkot jong kani ka aktras kabalaka hapo kanong ba Shillong ka jongi kublai sibun ngil sai kendut pat haki wi pat ki video ki bakum kini kan mau ban subscribe bat like bat share yakani ka channel